Te nga ngeit ha kane ka sngi ruh ngin ïa sngap, ngin ïa shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi lah ban pule bad nga ha kane ka por na ka shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10. Ba ngan ïoh ithuh ïa u, bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u, bad ïa ka jingïasyllok ki jingshah jong u, haba la pynsyriem ïa nga ha ka jingïap jong u. Okay. Ka ktien ka jong U Blei, ba ngan ïoh ithuh ïa no? Ba ngan ïoh ithuh ïa u. U Paul u angnud eh ba un ithuh ïa u Jisu. Phin kynmaw kane kawei, ba u Paul da lade hi u la ïakynduh ïa u Jisu. Ym dei ba u ïakynduh ha ka por ba u Jisu u dang im ha ka pyrthei, hynrei u ïakynduh ynda haba u Jisu u la don sha bneng. Bad nga sngewthuh hangne ba u Paul shuwa ïa kata u dei uwei u antichrist, mo, uba long anti Jisu, uba isih ïa u Jisu, uba ym ngeit ïa u Jisu. U ong, uei uta u Jisu? Bad ka pynbitar ïa u, ka pyndom ïa u, ka pynsat ïa u, haduh ba ka Baibl ka ïathuh. La ngi pule kane ka por ngi lah ban shem ïa kata ka jingbitar ka jong u, ïa kata ka jingsat ka jong u. Ngin pule kane ka por Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei? Te u Saul haba u dang pyrsad ki jingbyrngem bad ka jingpynïap ïa ki synran jong U Trai, u la leit ha u rangbah lyngdoh. Okay, u Saul haba u dang pyrsad ki ei? Ki jingbyrngem bad ka jingpynïap ïa ki synran U Trai. U dei u briew uba isih eh ïa ki Khristan. Namar um ngeit ïa u Jisu, um ngeit ïa uta u Khrist. U da isih, u da pyrsad ki jingbyrngem bad ki jingpynïap ïa ki Khristan, mo, lane kita ki synran ki jong U Trai. Namar u ong, kane dei ka kam kai suda. Kaei kata ka jinghikai kaba thymmai kaba mih? Nga nga la biang, namar katne ba nga nga la ïoh ka la biang eh. Namar u Paul ha kata ka por u dei u Saul. U Saul u dei uei? U dei uei? U dei u Pharisi. Pharisi mo kumno? Far to see. Kaba mut u dei u riewniam. Ta ka daw u riewniam u jngai palat ban ïohi. Ïa no? Ïa u Jisu. Pharisi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa ka jinglong ka jong u. Te ngi pule kane ka por khyndiat shaphang u Saul uba ka la long u Paul. Ngi pule biang na kato ka shithi ka jong u sha ki Philippi. Kane ka lynnong ba 3, na dkhot ba 5 ter ter. U introduce ïa lade ba u dei uei. 3:4, Philippi. La nga hi nga lah ïoh daw ban shaniah wat ha ka doh. Lada uno uno uwei pat u mut ban shaniah ha ka doh, ma nga uba khamtam. U ong ïa kane kawei, lada u briew u dei ban shaniah ha ka doh, ym don uba kham biang ban ïa nga. Namar nga dei uwei uba khamtam ïa baroh. Ka mut u dei uba kham stad na baroh, uba kham tip na baroh, lehse uba kham riewniam na baroh. Namar lada ngi peit hangne u ong, ka dkhot kaba 5 ka ong, ba la ot sher ïa nga ha kaba phra sngi. Ka mut khlem dei hynriew sngi, hynñiew sngi, ym dei ha kaba 80 sngi, u dei beit thik exact ha kaba phra sngi. U khlem miss. Ki kmie ki kpa jong u khlem miss ïa kata ka jingot sher. Ka dei ka rukom, mar kynmaw ïa kane kawei ba u Jisu ruh ha ka phra sngi la ot sher ïa u, bad u Paul ruh u ong, nga khlem miss. Ha ka sngi kaba phra la ot sher ïa nga, nga dei ruh na ki kynjra Israel. U dei u original, u ong, na ka jaid Benjamin, ka jaid bakhraw. U Hebru na ki Hebru, u ong, nga dei uba original beit, ym dei khun shpiah ne khun shiteng. Nga dei u original. Nga dei u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum nga dei u Pharisi. U dei uei? U dei u riewniam Pharisi, kumba ong phi mynne. Shaphang ka jingshitrhem, ani, uba shitrhem shisha na bynta ka niam ka jong u. Uba behbeiñ ïa ka balang, shaphang ka hok, kaba na ka hukum u khlem jingrem. U ong, shaphang ka jingshitrhem shisha nga dei uba shitrhem na baroh. Namar ngam salia wat ban pynshitom ïa ki Khristan, wat ban pynïap ïa ki, nga dei shisha uba shitrhem na ka bynta kane ka niam ka jong nga. I don't care, u ong, ïa kiwei. Namar nga ïeit palat ïa kane ka niam kaba nga don. U ïeit ïa kata ka niam Jiw ka jong u, u ïeit ïa kata ka niam Judaism ma, ki ong ha ka ktien phareng Judaism. U ïeit. Shaphang ka hok, na kaba na hukum uba khlem jingrem u ong. Ka mut ngam dei u briew uba pynkheiñ hukum, nga dei u briew uba bat bha ïa ki hukum. Thik kumto u samla riewspah uba la wan ha u Jisu u ong, ko nonghikai, kaei nga dei ban leh ban ïoh ïa ka jingpynim? U Jisu ai ïa ka hukum, ba une ruh la dep ban bat ïa ki hukum baroh. U Paul ruh u ong ïa kata, na ka hukum ne nga dei uba khlem jingrem tad. Namar balei? Nga dei shisha u riewniam, nga dei shisha uba bat niam, nga dei shisha uba leh ïa kata kaei kaba ka niam ka hikai ïa nga, u ong ïa kata em, nga dei number one. U ong nga khlem fail, nga khlem duna na baroh. Te dei hangta u ong ïa kane kawei, wat lada u la don ïa kine kiei kiei baroh, hynrei ha ka sngi kaba u ïashem ïa u Jisu, u ong nga kwah tang kane kawei ba ngan ïoh ithuh shuh shuh ïa u Jisu. Hooid, u la dep ïoh ithuh ïa u Jisu, u da ïakynduh ïa u Jisu ha ka lynti Damaskus. Ngi pule mynne na ka lynnong ba 9. Kaei kaba jia? U mut ban leit beh ïa ki Khristan, ban teh ban khum ïa ki, ne pynshitom ïa ki. Namar u tip ba ki Khristan na Jerusalem ki la ïaphet kylleng kylleng, ba ki la poi sha Damaskus. Shah pynshitom na Shillong, shu buh nga mutdur kumta, ki ïaphet kylleng kylleng. Lehse ki la ïaphet rieh noh shapoh Bangladesh ruh lane ki la ïaphet noh shiwei wei. Bad u Paul u tip ïa kata ba ki la leit shata, bad kumta da ka jingtip paka ma u ba kita ki shipai ki mut ban leit ïatan ïa kita ki Khristan kiba la phet ïap shata, ban tan biang ïa ki sha Jerusalem. Ka ong ba lada nga shem ïano ïano, u da byrngem shisha, u ong ne dkhot ba 2 ong ba u da pan da ki shithi na Damaskus sha ki synagog, ba lada un shem ïa kino kino ruh kiba na kane ka lynti, la ki dei ki shynrang ne ki kynthei, un ïoh leit lam ïa ki ban khum sha Jerusalem. Nga ong ngam tip, kynthei ne shynrang, lada ki dei kiba ïaid ha kane ka lynti, lada ki don ha kane ka lynti, kiba pdiang ïa uta u Jisu, u ong ngam tip, ngan kem ïa ki baroh, ngan khum, ngan teh ïa ki, ngan wan lam ïa ki sha Jerusalem, ïa kaban ïoh ban pynshitom ïa ki, ïa kaban ïoh ban pynjynjar ïa ki. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, ngi tip ïa kata ka story ba ha kata ka jingïaid lynti ka jong u, kaei kaba jia, u ïakynduh ïa u Jisu. Bad nga sngewtynnat ban pyrkhat ïa kane, u Jisu u ong kumno? Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Hato u Saul pynshitom beiñ ïa u Jisu? Pynshitom ïano? Ïa ki Khristan. Te dei ta kynmaw ïa kane kawei, kum ki bangeit, lada phi shah pynshitom, ym dei ba shah pynshitom ma phi, shah pynshitom Jisu. Te dei ta lada shah pynshitom u Jisu, dei u Jisu uba sa mih paw ha kita ki briew. Ym dei ma phi phin kawang kylla ïa ki. Shah shitom shah shah, mano ba pang? Ïa lade ruh pang hi. Tang ba kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa u Jisu em, da shah kawang em, ha ka jingpang em phi shu bang. Kumno? Ka dei kata nga la kren to ka miet ong, "The joy of the Lord is my strength." Ka jingkmen ka jong u Trai ka long kaei? Ka bor ïa nga. Ka bor ban leh kumno? Ka bor ban shah shitom. Amen. Te dei ta ka bor ban shah shitom wat ïa ki jingjynjar, ki jingeh, ki jingïaleh. Kane ka dei kaba donkam ha ïa ki bangeit. Ba ki bangeit em ki dei ban don ïa ka bor bad kata ka jingkmen ka jong u Trai. Lada phi don ïa ka jingkmen jong u Trai, phi la long ready lypa ban kaei kaei kaban jia jingim jong phi la long ready. Te lada da shah sympat em phi kmen. Namar balei? Bym dei ma phi ba shah sympat, shah sympat mano? Shah sympat u Jisu. Te lada pang u Jisu em, Jisu sa leit ïakren bad uta u briew. Ïaroh ïa u Trai. Kumba u Jisu u pang, namar balei? Shah sympat ki synran, shah torture bha. Wat haduh ba uwei na kita ki tymmen basan ba nyngkong, u Stephen, u la shah pynïap. U Jisu u pang haba u shah pynïap u Stephen. U Stephen u khlem pang. Namar ka don ka jingkmen ha ka dohnud jong u. Shah kawang maw, u shah la ka shah, namar balei? U la ithuh ïa u Jisu. U ïohi ïa u Jisu. Oh, kita ki maw ki long kiei? Ki long kympat. Thlum thlum u long, ha? Pang hi mo, pang hi. Ym dei ba ong khlem pang, pang hi. Tang ba kata ka jingpang em, namar ba ka don ka jingkmen, ym sngew lei lei. Ba kata ka dei kawei ba lada ngi ithuh ïa u Jisu, ka don ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ba kane ka jingkmen ka long ka bor ïa ngi. ïa kaba ngi lah ban shah ïa kano kano ka jingjia kaba jia ha ka jingim ka jong ngi. Te dei da ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, ka ong, Jakob lynnong banyngkong ka dkhot kaba 2 ka ong, to ñiew ka jingkmen suda, ko para bangeit, haba phi hap ha kaei? Ha ki jingtynjuh kiba bun jait. Ñiew kaei? Ñiew jingkmen. Lada phi la don ïa ka jingkmen ka jong U Trai, phi ñiew ïa kata ka jingtynjuh kum ka jingkmen. Oh, praise the Lord. Ba wan kaei? Ka jingtynjuh, namar ngi tip ïa kane kawei, haba la tynjuh ïa ngi, kam dei ba la shu tynjuh ïa ngi, namar hadien jong ka jingtynjuh, ka dkhot kaba 12 ka ong kumno hangto? Suk uta u briew ba ïashah ïa kaei? Ïa ki jingtynjuh. Ïoh aïu? Ïoh ïa kaei? Te phi ïoh pansngiat, ym don jingtynjuh, ym don pansngiat, sngewthuh em? Te dei hangta, ai nguh ïa U Blei, uwei pa uwei u bangeit. Nga kwah ban ong ïa phi, uwei pa uwei u bangeit, lada u la dei shisha u bangeit, u hap ban ïaid beit lem bad ka jingtynjuh. Shu ban thep kam, shah tynjuh ne em? Shah interview em? Don trai ka kam khlem interview, shu thep ka thep. Ta te dei kam la pynbam pisa. Hynrei na ka lynti kaba dei bunsien, ka dei bad ka jingshisha kata, phin ïoh ïa kano kano ka kam, phi hap shong ha ka interview ïa kaba phin ïoh ïa kata ka kam. Long fit ne em long fit? Ba nga sngew ïa kane kawei, ban ïoh kat ïa ka bneng tharai ym don jingtynjuh. Don, ym don jingtynjuh? Don beit. Ïa nga la tynjuh, bad nga ngeit ïa ba bun la tynjuh. Ba lada phi pass ïa kata ka jingtynjuh, kumno phi pass? Ka dei lada phi la ïoh sha U Trai. Lada phi la ïoh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, phi hap ban ïaid lyngba ki jingtynjuh. Ki jingtynjuh em kiba phim tip kan long kumno, hynrei phi la long ready lypa haba ki wan. Bad haba ki wan, phi la phuh samrkhie lypa, namar phi la expect ba kan wan, phi la phuh samrkhie lypa. Ym dei ba kyndit. Oh, ni balei kumne? Te dei hangta uno uno ba bud ïa U Jisu, Jisu la dep ïathuh lypa, u ong, lada phi bud ïa nga, ki briew em kin ym thap met ïa phi. Ki briew kin ym thap met ïa phi. Ki briew kin leh aïu? Kin mynthiw ïa phi. Ki briew kin leh aïu? Kin beiñ ïa phi. Ki briew kin leh aïu? Kin pynshitom ïa phi. Wat haduh ba lehse pynïap ruh. Da ïap subang. Paul ong, ïa nga ban im. Oh, enjoy. Nga sngew kumne de. Oh, kata ka en, u la en sngewthuh kata ka joy. Ong lada nga ïap em, nga la en ïa ka joy hangne pyrthei, namar balei? Nga la ïoh ïa kaei? Ïa ka bneng. Te u ong, ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap ka long ei? Oh, ong lada nga ïap, nga ïoh jingmyntoi, namar u tip lada u ïap ngan ïashem bad U Khrist. Te u ong, ba nga don ne ka doh te ni nga kwah ban leit noh, tang ba nga dang don ne ka met ei, ngam lah ban leit, ong. Te dei hangta ong, lada nga la leit, ka long kaei? Ka jingmyntoi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kum ki bangeit, lada phi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai, ka jingïap em ka dei ka jingkmen kaba khraw tam. Amen. Bun ki briew ki tieng ha ban ïap. Ïap jingpang. Te ka daw ju dei ban tieng. Amen. Ïaroh Trai. Khamtam ha kaba ïadei bad U Khrist phim dei ban tieng. Namar kita ki briew kiba sheptieng, ong ka ktien jong U Blei em, yn tynjuh ïa ki. Ba kita kiba sheptieng kin poi bneng. Ka Baibl ka ong kumno? To pule ha kane ka por na ka Jingpynpaw 21 ka dkhot ba 8 ka ong kumno? Oh, hynrei ïa kita kiba, first point duh hangto, ka ong beit kiba sheptieng. Ym dei kiei, nyngkong eh kiba sheptieng. Nangta? Ki bym ngeit. Nangta? Phi, ym ngeit kumno? Namar la ai shi ai, la pynsngew shi pynsngew, hynrei ym ngeit. Ïa kita ki bym pat ïohsngew nga tharai dang don ïa ka jingaiei ka jong U Blei, hynrei kiba la ïohsngew kim ngeit. Nangta ki dei sa kiei de kiwei, kiba ijli. Kiei kita kiba ijli? Phi tip ne em, kita ki briew em kiba ïakhleh ïa lade ha ka pyrthei U Blei, ka long ka jingijli. Kiba ïakhleh ïa kaei? Ïa kaba dait thah bad ïa kaei? Ïa kaba khluit. Long kumno shu syaid, ba syaid, U Trai u ong ngan prie noh na ka shyntur ka jong nga. Namar u isih bad u da ijli shisha ïa ki briew kiba ïakhleh. Te dei hangta hangto, mynnyngkong eh ka dei uba sheptieng, nangta u bym ngeit, nangta uba ijli, nangta kiba pynïap bad kiba kret. Kiei ki kret? Kret leh sarong. Kiei kita kiba pynïap? Phi tip kiba pynïap em, ym dei tang kiba leit pynïap ïa ki briew ne leit dung ïa ki briew, ym dei tang kata, hynrei wat tang na ka ktien kaba phi kren ruh phi pynïap. Shi khot kaei kata ka character assassination. Lane phi pynïap ïa u briew em da kaba phi kren sniew ïa u briew. Phi tip kata em ka dei ka jingpynïap kaba kham khraw ban ïa phi leit dung da tari. Namar balei phi kren naei nadien, phi dung nadien. Sngewthuh em? Te dei hangta kita ki briew kiba dung nadien em, kita em kin ym ïoh ïa kaei? La thong to, kiba pynïap. Kiba pynïap ïa kaei de? La tip te ka ktien ka jong U Blei em, hynrei ki dang pynïap ïa ka ktien jong U Blei. Em phi kam dei kumta. Ka Baibl ka kren ïa kata, lada ngi pule biang kato ka lynnong kaba 22 hangto, Jingpynpaw, ka dkhot kaba 19, ka ong kumno? Te lada uno uno ruh un shim noh na kita ki ktien ka kitab jong kane ka jingïathuhlypa, U Blei un shim noh ïa ka bynta jong u na u dieng ka jingim bad na kata ka nongbah kaba khuid, bad na kita kiei kiei ruh kiba la thoh ha kane ka kitab. Hangne ka ong kumno? Lada uno uno ruh shim noh na kita ki ktien ka kitab jong kane ka jingïathuhlypa. Uba pynïap ïa ka jingshisha u shim noh, u ong kam dei kane. Ka mut ïa ka ktien ka jong U Blei de, u ong ba kam dei kane ka ktien kumta, kam dei, u pynïap ïa ka jingshisha. Ym dei tang pynïap briew, ym dei tang ba pynïap ïa uno uno, hynrei khamtam ba u pynïap ïa ka ktien ka jong U Blei. Sa kaei de? Kiba pynïap bad kiba kret. Kumne ruh biang hi, ym lei lei, donkam lei uta u Jisu. Phi trai, ym lei Jisu sniew duh katno. Ha, um bret ïa nga sha dujok, um bret ïa nga sha dujok, ngan poi ïa nga direct. Ym donkam ïa ban pdiang ïa u. Lada u dei babha duh kata ta, ta automatic ngan poi hi sha bneng. Kret sarong. Ngan leh pop beit. Ym lei lei. Kret. Nangta sa kumno de? Bad kiba ai ksuid. Kaei te ba ai ksuid? Ai ksuid kumno? Ym dei ïa nangta kiba ai ksuid, kiba phah ksuid phet sto. Leit stai, leit hai ti briew. Hooid, ki lah ban long kumta ruh, ki briew kiba dang leh byrtong, kiba dang leh ksuid. Kita ruh kin poi sha dujok, hynrei khamtam eh ïa ki Khristan kiba ai ksuid. Kumba ong ïa phi, ka jingai ksuid ka dei kata kaba, kumba ong mynne, kata ka character assassination kaba shu ïakren beit te, ka jingai ksuid, la kaba shu ïa pynsniew beit iwei iwei, ei, phi tip ne em itu em i ong kumta kumta ïa phi. Leit sa iti iwei em, phi tip ne em itai em i ong kumta ïa phi. Ani baroh ar ki khlem ïa tip ei, ki ïa shun da pra ma ki. Ini te shi peit na side. Ba pynïashrut. Phi na tip em itai i ong kumta ïa phi. Te ïoh mynsiem ksuid de, te ki briew ki sa sniew pra ma ki. Te dei ta ka ong sa kumno de, bad kita kiba mane blei thaw, bad kita baroh kiba lamler, ka bynta jong ki kan long ei, ka pung ba la thang da ka ding bad u kyndok. Ka Baibl ka ong ta kiba mane blei thaw, kam dei tang kito ki blei thaw. Hynrei ba kham sniew ka long ba mane ïa lade shuwa nyngkong. Mane ïa lade. Don ki briew mane ïa lade. Utu nga de, u don u nga. Sngewthuh em, Mister I never die. Ma nga balei ki kren ïa nga kumta. Balei ki leh ïa nga kumta. Balei, ba ïa nga, ïa nga. Teng teng ha ka jingïa bun katne, teng teng ha kaba ïa treikam ruh mo, teng teng kum dom te, teng teng kum ong eh te. Ni kren beiñ ïa nga. Ngam leit sha seng shuh. Leit noh sha ïing. Mong te, namar balei? Ba long blei thaw ïa lade. Sngewthuh em, wat ju mane blei thaw, mar kren katba kren ong ym lei lei, nga dei jong Jisu. Ym lei lei, amen. Da kren eh palat ïa phi u Jisu sa takor ïa itei i nongkren. Sngewthuh em? Kumba u Jisu u leit ban kren ïa u Saul jong ka Tarsus, haba la mong kiba ngeit, nga ngeit lada la pynmong ïa phi em, u Jisu sa leit kren ïa itei i briew sa takor, wat ym takor ma phi. Ïaroh ïa U Trai. Ba ka dei kata, ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata. Kiba mane blei thaw, wat ym mane ïa lade. Mynnin nga sngewtynnat bha i don iwei ba i para jong ngi hangne, ïeng tai slem ha. Ïeng wei tai slem, mar ba dang ap kali te i la sthait em. Te ïong a trai la thait ïong. I thuh ïa nga jingsngewsih i ong a sthait shaw ïeng baroh sngi te la thait. Na de la ong leit noh em tu, leit shong noh ne, ngan phet noh ne, noh ne. Hynrei wan arngut ki angel wan ai khublei i. Ïong de pleng lada ym don ai khublei ïa nga mano mano ruh, hynrei de ki angel ki wan ai khublei ïa nga. Ong nga te. Leh aïu, ki angel te ki ïeit ïa phi, U Trai u ïeit ïa phi te. Ban ai khmih lynti ban ai khublei mano mano ïa phi, ki angel kin ai khublei. Amen. Lehse ki briew kin ym appreciate ïa phi ruh, phi la trei shitom namar kane ka Healing Festival. Lehse pastor khlem ong hi la khublei shibun ruh. Ym lei lei lada ym ong ma nga, U Trai to ong khublei shibun mo. Ym sngewbang re kata. Kham sngewbang kata em. Kham sngewbang kata em, U Trai wan ban ong ni khublei shibun. Lane u phah ïa ki angel ban ai khublei ïa phi. Ym dei re. Kata kein. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te dei tang wat ju thaw blei thaw ïa lade, sa kiwei ki blei thaw ka spah, ka nam, ka burom. Kita ki baroh khoit ki dei ki blei thaw, kita buh shisha ruh. Nangta sa kiei de? Kita kiba lamler. Kiba thok, kiba shukor, kiba lamler. Ba lamler hi dei u Soitan. Te da uno uno ba lamler, ba thok, ba shukor, uta hi u dei u khun jong u Soitan. Te dei ta, ka bynta jong ki ka long hi, ha ka pung kaba la thang da ka ding bad u kyndok, kaba long ka jingïap kaba ar, kaba sngewshyrkhei. Te dei ta u Paul u ong kaba nyngkong eh nga kwah ka long beit ba ngan nang kham ithuh shuh shuh ïa U Jisu. Ba ngan ïoh ithuh ïa u bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u. Bad ïa kaei de? Ïa ka bor ka jingmihpat. Te dei ta em, U Jisu u ong kumno, u ong nga long ma nga kaei, ka jingmihpat bad ka jingim de. Te dei ta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada phi la sngewthuh ïa ka bor ka jingmihpat ka jong U Trai, phi tikna ïa lade ruh ba phin sa mihpat. Ynda ïap phin sa mihpat. Phi hap ban sngewtikna. Lada phi la ïoh ïa U Jisu, phi hap ban sngewtikna ïa ka bor ba U Blei u ai phi ka bor ïa kaba phin mihpat kumba ma u u la mihpat na ka jingtep bad ïa ka jingsyllok, ka jingshah ka jong u. Ka mut phi hap ban sngewthuh ruh te kumba U Jisu em. Ngi pule kane ka por Hebru, kane ka lynnong kaba 12. Da kaba khmih sha U Jisu, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi, uba namar kata ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u la shah ïa ka diengphna, u da ibeiñ ïa ka jinglehrain, bad u la shong ha ka kti kamon ka khet U Blei. Sngewthuh hangne, ka Baibl ka ong hangne ba U Jisu u la dep ïohi lypa ïa kata ka jingshah jong u. U la dep ïohi lypa ïa ka diengphna, u la dep ïohi lypa ïa ka jingïap. Ka Baibl ka ong hangne da kaba khmih sha U Jisu, kaba mut ngi kum kiba ngeit ngi hap ban khmih sha U Jisu, u nongpynlong bad u nongpynjanai ka jingngeit ka jong ngi. Dei tang U Jisu, te ka daw ngi hap ban ithuh ïa u. Bad haba ngi ithuh ïa u, ngi ïoh ïa ka bor na u. Namar dei ma u uta u nongpynlong, u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi, uba namar kata ka jingkmen. Sngewthuh em? U don ïa kaei? Ïa ka jingkmen kaba la buh ha khmat jong u. Don shuwa ka jingkmen, ka sa don kaei? Ka diengphna. Don shuwa kaei? Ka jingkmen, bad ka sa don kaei? Ka diengphna. Phi tharai U Jisu da sah ïa ka kti jong u, tharai um pang re? Pang. Shah sympat pang, shah pynphong pansngiat pang. Hynrei u kmen. Balei u kmen? Namar ba u don ïa ka jingkmen ha u. Namar u tip ïa kane kawei, da ka jingshah ka jong u un pynim ïa kiba bun. Ba u tip ïa kane kawei ruh, ba ha ka jingshah ka jong u kan don ka jingmihpat, bad kata kan long ka jingpynkhih win syndon ïa ka pyrthei baroh kawei. U tip, te dei hangta, namar ba u la tip lypa em, u shah da ka jingkmen. U shah da ka jingkmen. Ba u da tip lypa ba kata ka jingshah ka jong u ka dei ka jingshah ïa kaba yn sa pynpaw shisha ïa kata ka burom ka jong U Blei. Te dei hangta ka ong hangne, namar kata ka jingkmen kaba la buh ha khmat jong u, u da shah ïa ka diengphna, u da ibeiñ ïa kaei? Ka jinglehrain jingshisha ka kwah un pynlehrain ïa U Jisu, hynrei u da ibeiñ ïa kata ka jinglehrain. Um lei, um lei lei. Mat lehrain, um lei lei. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi, la phi bud ïa U Trai, phi don ïa kata ka jingkmen ka jong U Trai, phi don ïa kata ka bor ka jong U Trai, ba lada la buh ïa phi ïa ka diengphna bad ïa ka jinglehrain, phim sngew ei ei. Amen. Namar balei? Ba U Jisu hangne bad u la shong ha ka kti kamon ka khet U Blei. Ha ka kti kamon ka khet U Blei. Dei nga la hikai ba ïa kata, nga ong ba ka kti kamon ka jong U Blei kam dei ba U Blei u don kti kamon kti kadiang. U Blei, God is spirit. Sngewthuh em ba U Blei u dei uwei U Mynsiem, U Blei haba u dei U Mynsiem um don kti kamon, um don kti kadiang. Kti kamon ka kren beit ïa ka bor ka jong U Blei. Ba U Jisu u da shong ha kata ka kti kamon, ka mut ha ka bor ka jong U Blei, uba long hi kum U Blei. Namar ba u dei hi U Blei. Te dei hangta haba u Stephen, haba la lynthymaw ïa u, u khlem ïohi ïa lai ngut, u khlem ïohi u Kpa, ïa U Jisu bad ïa U Mynsiem Bakhuid. U ïohi beit tang ïa U Jisu sha ka kti kamon, ka mut u ïohi ïa U Jisu ha kata ka bor ka jong U Blei. Amen. U Jisu kum U Blei, ha ka bor bah ka jong u, u don hangtei ban receive, ban pdiang ïa ka mynsiem ka jong u Stephen. Te dei hangta haba ngi ngi don ïa ka jingkmen ka jong U Blei, ngi ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Blei. Amen. Te dei hangta haba ngi don ïa ka jingkmen ka jong U Blei, ngi don ïa ka bor ka jong U Blei ban trei ïa ka kam ka jong U Blei. Te dei hangta phi don ïa ka jingkmen jong U Trai, phi lah ban ai jingkmen ïa kita kiba don ha ka jingsngewsih. Phi phuh samrkhie ma phi, to ba pang ruh em. Shu peit phi, donkam lei shu phuh samrkhie la jem la ka jem. Amen. Ym dei ba shu rkhie la rkhie da ka jingrkhie briew ka, phi hap ïoh shai ka jingkmen ka jong U Blei. Amen. Phi don ïa ka jingkmen ka jong U Blei, phi don ïa ka bor ka jong U Blei. Bad kata ka bor kan pynkhiah ïa u briew ba pang ka mynsiem, ba pang ka dohnud, ba pang kata ka jingim ka jong u, lada uta u briew u don ïa ka jingkmen ka jong U Trai, u don ïa ka bor ban pynkhiah ruh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Te dei hangta U Trai kwah ïa ngi ba ngin long ki briew kiba kmen da ka bor ka jong u. Ka jingkmen jong U Trai ka long kaei? Ka bor ïa phi ba phin shah ïa kiei kiei. Ba phin kmen beit. Wan eriong, wan erlang thari, wan jingdap jingshlei, kita ki jingeh katno katno. Phi peit phi samrkhie. Da phi shoh ïa u briew em, u bym respond de. Thap ne, thlop thlap. U bym ong adi ada, u shah beit. Phim i mon de, phin thap shi thap ar thap, u shah ka shah em. Phin da i shrai shah de. Da pah adi ada ong ai eh, ai eh. Da pah adi ada, ba sngap ka sngap em. Mi bang ren shoh ïa u. Te dei hangta em, lada ka jingeh ka wan ha jingim jong phi em, phi em. Shoh. Iti jingeh em ïa thait kyrwit ine. Da ka daw ka thait te. Lada phi don ïa ka jingkmen jong U Trai, shisha ka long ka bor ba i ksuid i peit ïa phi ruh em, in ym i skuin re ïa phi. Un i thait noh ïa phi, un i ngiah, u phet noh sha jngai. Ïaroh ïa U Trai. Haba phi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai, ka dei kata ba ha kane ka pyrthei em, nga dang ïathuh khana ïa kata, i don uwei ki ong na, i ong, "Pastor, na nga leit sha ka laughing therapy na." Kaba kumno kata? Na hap leit ki doktor ki hana ki ong, "Ha, ha, ha." Ong hap rkhie kumta na. Hana da rkhie kumta hana ïoh bor na. Ong lah hi ban rkhie ba sngewsih. Ba ong doktor rkhie, shu rkhie ka rkhie na, laughing therapy. Hap siew da pisa o. Ban rkhie ruh hap siew da pisa. Kata ka laughing therapy. Ong ta artificial bita te. Sngewsih em sngewsih rkhie. Nang hi. Lymda u briew em, mar ki doktor ki tip ïa kane, dei tang ka jingkmen em, tang ka jingrkhie kaba lah ban pynkhiah ïa ki briew. Te dei hangta haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi sngewthuh pleng ka ktien ka jong U Blei ka don ka jubab. Namar ka dei tang ka ktien ka jong U Blei kaba ai ha ngi ïa kata ka jingshai ba lada ngim pat ïoh ïa ka jingkmen ka jong U Trai em, ngin ym don ïa ka bor. Amen. Tang haba ngi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai lah biang kata. Haleluya. Phi shong dukan phi don jingkmen, ka dukan jong phi la phuh la ka phuh. Customer un ym pher na phi. Hynrei da phim don jingkmen em, ka dur jong phi shu slow, slow, im to em shu peit. Ki briew, aw to sa wan mo sa wan, wan man shu sendon hi ruh. Te dei hangta phi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai, ka business jong phi ruh kan ïaid bha, amen. Ïaroh ïa U Trai. Dum long ïew ma kane ruh phi kmen hi. Namar balei? Phi pule Baibl, phi phuh samrkhie, namar phi ïakren bad U Jisu. Amen. Te dei hangta lada la die ne, dum la die ne, kmen beit. Namar ba nga tip ïa kane kawei, shuwa ban khang dukan te sa la die beit hi. Ïaroh ïa U Trai. Phi la ju shem kum kata. Baroh sngi ym die ei. Hynrei da phi shong beit ban shu phuh samrkhie, ban shu kmen beit, ong nga tip ngan sa la die namar u don Jisu ne dukan, u sa wan ïalam ïa ki customer na mihngi, na sepngi, na shatei, na shathie, uto u briew kwah thiah ha ïing ruh, Jisu ong khie te me leit thied noh na uto ka briew. Tu briew hap khie la ka khie, khreh la ka khreh, shu poi la ka poi sha dukan. Ïaroh ïa U Trai. Namar ka Baibl ka kren ïa kata, haba ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei ngi don ïa ka jingkmen. Namar ka Baibl ka ong ïa kane kawei, to phin kynmaw ïa U Trai Uba U Blei jong me, namar dei ma u ba ai bor ïa me ban ïoh ïa ka spah. Deuteronomi 8:18 ka kren ïa kata. Ba ka dei kata, kwah ban ong ïa phi. Nga trai pastor i kwah ban hikai ïa kane kawei. Ban ong kata ba ïa kaei kaba ngi don ïa kata ngi ai. Kumba u ong u Ïoannis bad u Petros, "Silver and gold have I none, but such as I have I give." Ka ksiar ka rupa ngim don, hynrei kaei kaba ngi don ngi ai. Phi tip em, lada phi don ïa kata kaba phi don phi lah ban ai. Lada phim don em, wat ju kwah ban ai. Te dei tang haba nga don ïa ka jingkmen ka jong U Trai nga ai lang ïa kata ka jingkmen sha phi. Amen. Te lada nga ïa lade ba shu sngew phlap, ba shu sngew sih, ba shu sngew khuslai, ba Trai ban ïalap ruh ym lah sha phi. Hynrei haba phi shakri U Blei, don ïa ka jingkmen, la tip hi U Trai. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai, amen. Te lada ngi em, haba ngi shakri U Blei, ngi kri mynshuwa kmen beit. Ba kata ka jingkmen em kan attract ïa kiwei ruh ban wan sha U Jisu. Lada ngi Khristan dei ba shu i siu siu sew sew em, ba shu i phiu phiu phew phew, ba kumno, ba shu i kumno ruh ta, ba shu i ngiu ngiu ngau ngau, ba kane ka dur ka dar ruh em. Wa, wi church wi kumta sha. Hynrei lada ngi don ïa ka jingkmen jong U Trai, ngi sngewbang ban kren beit ïa kaba sngewtynnat, ngi kren shaphang U Jisu, ngi kren shaphang ka ktien, ngi ai mynsiem em, baroh baroh kin wan lut. Phi kiba don ha ïew, nga kwah ban ong ïa phi, ai ba phin shakri beit U Blei da ka jingkmen ha ïew ruh. Namar ha ïew ka dei ka jaka ba phi ïoh ban ïakynduh bha ïa ki customer, ïakynduh bad buh dukan ei. Mo ïa kito kiba shong lang to, kiba bun hangto bun sien kim pat dei ki Khristan ruh. Te dei hangta, lehse kum ma ki ruh ki lah ban ïakylli jingkylli ïa phi ruh ma, hawei uta U Jisu. Namar nga la ju shem ïa kane kawei, ba lada ngam pat ithuh ïa U Jisu em, ka eh ruh ban jubab te. Mo? Shu buh mynta la phi ïalam ïa ki samla ha ïing, pat ithuh bha re, phin ithuh kumno ïa ki kmie kpa. Shu buh tang kyrteng ruh ym tip re. Mei, nga mut pynithuh ine te. Mano ine? Phi kyrteng kumno mynta sha? Te, te, la jynjar. Sa shano ine? Phi sa shano? Te jynjar. Hynrei ka long kumjuh te, haba ngi don ka jingïadei bad U Trai, ka mut ngi ithuh ïa ka kyrteng ka jong u nyngkong. Ngi tip u trei aïu, u leh aïu ma. Ne u sah haei, u don haei, u dei uba long kumno. Ngi hap ban ithuh khnang ban pynithuh ïa u sha ka pyrthei. Te dei ïa kata lada ngi ngim pat ithuh, kumba ong Paul, ba ngan ïoh ithuh ïa U Trai. Hap ban ithuh ïa U Trai. Lada ngim pat ithuh bha ïa u em, lada ki briew ki kylli jingkylli ïa phi em, phin sah ha ka umdum. Ba kane dei ka jingkylli em ba bun ha ki briew ki kylli ha kane ka sngi. Lehse ki lah ban wan sha phi lane phi lah ban ïakynduh kum kane ka jingkylli, kin ong kumne. Phi long Khristan? Phin ong hooid, nga dei Khristan. Phi ngeit Jisu? Ngeit. Phi ngeit Jisu dei U Blei? Phin ong nga ngeit. Phi ngeit em Jisu dei U Blei? Shu buh lada ki ong pyni kawei ka dkhot ba U Jisu u ong nga dei U Blei. Phi tip ïa ka dkhot? Shu buh phi wad ym lap re. Nong me Khristan ba bieit. Shu pynlong la ka pynlong Blei ïa uba um dei U Blei. Ka dei kata U Jisu u ong ngi hap long kumno, kiba sian kum ki jemnud kum ki. Ngi hap ban long kiba sian. Kiei kita kiba sian? Kiba tip ïa ka ktien. Shisien ngi tip ïa ka ktien ngi sian. Ka mut ngi sngewthuh ine i briew em, i plan shaei, i mut shaei. Te dei hangta em phi hap ban khlip nia hangto hangto. Namar U Jisu u ong, nga phah ïa phi kum ki langbrot haei? Sha ki suri. Ym dei ba ong ba ki dei ki suri lut baroh, ym dei kumta, hynrei ka jinglong mynsiem ka jong ki, ki sniew, ki sian, ki buit tuh kum ki suri, bad ki long ruh kiba shyrkhei, da ba ki ïoh kin dait ïa phi. Te dei hangta ngi hap ban long kiba sian, kiba stad, kiba shemphang, kiba sngewthuh. Te dei hangta bun sien haba U Jisu u shah kylli jingkylli, U Jisu u kylli kylla ïa ki. Ngi pule ïa kane ka por, Lukas lynnong ba 20, la don ba kylli jingkylli U Jisu. Mano ba kylli? Ki riewniam. Lukas lynnong 20, dkhot nyngkong ter ter, ka ong kumno? Ka la jia te ha kawei na kita ki sngi, haba u dang hikai ïa u paidlang ha ka templ bad u dang ïalap ïa ka gospel, ba ki rangbah lyngdoh bad ki nongthoh lem bad ki tymmen basan ki la ïa wan lap ïa u. Okay, ha ka por ba u Jisu u leh aïu? Ha ka por ba u Jisu u dang ïalap ha. Shu buh mynta ha ïew ha hat leh hangno no phi dang kren shaphang u Jisu te. Ïoh lap kine ki suri ïa phi kumno kumno. Phi dang kren bha ïa ki briew kiba dei te. Shu buh ki wan kumta ki wan. Balei jai jai phi thuh ïa shaphang ei. Shu buh ki wan lang te ban sngap hangta. Kine ruh em ki wan lap ïa u Jisu katba u dang ïalap ïa ka gospel. Ki rangbah lyngdoh ki nongthoh lem ki tymmen basan lai jait hangne la ki don. Rangbah lyngdoh nongthoh tymmen basan ki la wan lap. Te ki la kren ha u ki da ong to ïathuh ha ngi da ka bor aïu ba me leh ïa kine kiei kiei ruh. Ne uei uta uba ai ha me kane ka bor. U Jisu tharai un ïathuh. Kine ki wan kylli tharai ba ki kwah tip shisha. Ne ki kwah ban woh nia ne. Ban woh nia, ban woh dong ïa u Trai. Ta ka daw u Jisu em ong wat ju bret mo lynai khmat ki sniang. Ta ka daw wat ju bret, wat ju jubab ïa ki briew kiba kwah ban shu woh nia ïa phi. Sngewthuh. Wat ju jubab ïa ki. Ki ong, to ïathuh sa ei kumno. O ngam tip. Hangne u Jisu u kylli kylla. Ki wan ban kylli jingkylli, u Jisu u kylli kylla ïa ki. Ka dkhot kaba lai ka ong te u la ïathuh bad u la ong ha ki, nga ruh ngan kylli ïa phi kawei ka jingkylli, te ïathuh kein ïa nga. Ki wan kylli ki ong, kumno ki ong? Te ïathuh da ka bor aïu ba me leh ïa kine, lane uei uta uba la ai ha me ïa kane ka bor. Lada u Jisu u batai tharai kin ngeit kine. Kin ym ngeit hi ruh, kin ym pdiang hi ruh. Nongshun me batai ma me khun jong mistri ïa ngi kiba la pass degree. Jisu pass degree. Kine ki da pass degree da kine, ki rangbah lyngdoh, ki nongthoh, ki tymmen basan. Kine ba la don ki degree, sngewthuh em? U Jisu dei tang khun mistri da. Phi kynmaw u leit sha shnong jong u ki ong kumno? U lah ban leh kam bah, u leit sha Nazareth. Em. Ki ong une um dei tu Jisu khun mistri. Ki ong sa kumno de? Ka Mary ka kmie ka jong u. Nangta u don sa kine, sa ki para ruh, ei? U Jakob, u Joses, nangta uei, u Juda, bad u Simon. Kine ki para ka jong u, bad kine ki para kynthei ki don lang hangne ki ong. Shem nai kata. Lynnong ba 6. Ka jong u Markos. U la leit noh nangta bad u la wan poi sha ka Sha la ka ri. Yes, nangta. Bad ki synran jong u ki bud ïa u. Te haba u la poi ka Sabbaton, u la sdang ban hikai ha ka synagog. Te bun haba ki ïohsngew, ki la sngew kyndit, ki da ong, nangno une u la ïoh ïa kine kiei kiei ruh? Bad kaba kumno kane ka jingstad kaba la ai ha une u briew? Kine ruh ki lyngngoh biang te, nangta? Bad ki kambah kat kine ba u leh da ki kti jong u. Une um long uto u mistri khun ka Mary, uba dei para bad u Jakob, bad u Joses, bad u Juda, bad u Simon de? Bad ki para kynthei jong u kim don hangne bad ngi? Kumta ki la Ki la thut ïa u. Ki wit te ïa u. Hynrei u Jisu u la ong ha ki, u nongïathuhlypa um long u bym don burom, hynrei tang ha la ka ri, bad ha la ki kur, bad ha la ka ïing ruh. Okay, u Jisu u ong kumno? Lada phi dei na kajuh ka ïing, na kajuh ka kur, na kajuh ka jaka mo, na ka shnong, trai kata ka shnong kan burom ïa itai i briew. Te ka daw wat ju khmih lynti ba ka shnong kan burom ïa phi haba phi la pdiang ïa U Trai. Kin ithuh bha ïa phi kumtu i khynnah rit mynshuwa. Ni khynnah rit na shnong la ithuh lut te. Ni kpa ruh ithuh, kmie ruh ithuh, te ki para ruh ithuh. Ni shu leh mynïalap hana. Shu leh nongïalap mynta ni hana. Ni shu leh kumno kumno ni. Shaei ba kin pdiang na shnong kin ym pdiang. Ki kur kin ym pdiang. Te ka daw wat ju khmih lynti ba na kur jong phi kin ong, ni ngi ruh sngew burom sha kein, ni i sha kein ka bor jong U Blei. Dep shto. Na shnong, na kur, na ïing, na ïing. Teng teng na ïing ita bym ithuh re ïa phi. Kane shu leh shongshit. Te dei mynta kwah ban ong ïa phi. Khamtam eh ha ka por ba phi sdang em, kim don nongkheiñ ïa phi. Re suki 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 kin sa ithuh ïa kata. Te dei mynta U Jisu haba u leit sha shnong la jong, haba u leh ine kiei kiei baroh khoit ki shu sngew lyngngoh ïa u. Bad ki ong kumta ki ñiewbeiñ ïa u. Te dei mynta ba kine ruh ki ñiewbeiñ. Ki ong te ithuh ïa ngi. He, da ka bor ïa me leh kine kiei kiei. Lane uei uta uba la ai ha me ïa kane ka bor? Uta u la ïathuh, u la ong ha ki, nga ruh ngan kylli ïa phi kawei ka jingkylli, te ïathuh kein ha nga. Kata ka jingpynbaptis u Ïoannis la ka long kaba na bneng ne na u briew? Hynrei ki la ïasaid ha lade hi, ki da ong, lada ngin ong na bneng, un ong, hato balei phim shym la ngeit ha u? Te lada ngin ong na ki briew, u paidlang baroh un lynti thymmai ïa ngi. Naba u long uba ngeit skhem ba u Ïoannis u long u nongïathuhlypa. Namar kata ki la ïathuh ba kim tip nangno. U Jisu u la ong te ha ki, nga ruh ngam ïathuh ïa phi da ka bor aïu ba nga leh ïa kine kiei kiei ruh. Te u Jisu ka jingstad. Ki wan ban kylli jingkylli ïa u Jisu, u Jisu kylli kylla ïa ki. Haduh ba kine ki sha ïong ngaiñ mynta. Jisu u ong, ïathuh ïa nga, ka jingpynbaptis u Ïoannis dei na u briew ne dei na U Blei ne? Ki ong na u briew, da ong na u briew ruh. Ïoannis u dei shakri jong U Blei, da ong na bneng, ba U Blei ngim pdiang ïa u Ïoannis. La dep tad, mynta te la kut, ki ong, ngim tip, ki ong. Te Jisu u ong, phim tip, nga ruh ngam tip. Te ka dei kata, lada don ba kylli ïa phi, u Jisu u dei uei, la phi ong u dei U Blei, kin ong ïa phi shisha u dei U Blei. Pyni ïa nga, lane kin ong pyni ïa nga kawei ka dkhot ba u Jisu u dei U Blei. Lada ki kylli jingkylli ïa phi, lada ki ong, pyni ïa nga kawei ka dkhot ba u Jisu u ong ba nga nga dei U Blei, kam don ha Baibl ho kata. Ba u Jisu u ong directly ba nga nga dei U Blei, mane ïa nga, kam don kata ha Baibl. Te lada don ba kylli jingkylli ïa phi kumta, phi kylli kylla ïa ki, ong to, pyni ma phi kein hangno ba u Jisu u ong nga ngam dei U Blei, bad wat mane ïa nga. Amen. Lada phi kwah ba ngan pyni, pyni shuh ma phi. Ngan sa pyni ma nga. Namar la train ïa kine ki briew. La train ïa ki ba kin leit ban pyn-confuse ïa ki Khristan. Te dei ta kine ki dei kiwei ki section mo, ki jong ki briew kiba wan sha ki Khristan mynta ban pynkulmar, kin pyngeit uta u briew em ba u Jisu um dei U Blei. Ki don sa kiwei de ha kine ki sngi kiba hikai ba U Blei u long u kynthei. Don ki jinghikai kiba ong ba u Khrist u la dep wan. Ki quote ïa kata, ka dei Galatia lynnong ba 4, 26. Ki ong phim tip seh ba ka Jerusalem ka dei ka kmie, U Blei u long ka kmie. Ka ong hangne, hynrei kata ka Jerusalem kaba haneng ka long kaba khuid, kaba long ka kmie jong ngi keiñ. Ki shim tang shi dkhot. Ka ong kumno hangne? Hynrei kata ka Jerusalem kaba haneng ka long kaba laitluid, kaba long ka kmie jong ngi keiñ. Hangne ka khlem ong ba U Blei u long uba laitluid bad u long ka kmie jong ngi. Hangne ka ong ka Jerusalem. Jerusalem dei U Blei ne ka dei ka jaka ne? Phi ksuid em, u pyn-confuse ki briew haduh katta katta ba haba ka Baibl ka kren ïa ka jaka, kine ki ong dei U Blei. Ïa ka shnong shi ong u shnong ne ka shnong. U ri ne ka ri. Ka ri. Ka dei kaei? Ka ri. Hangne ka ong ka Jerusalem. Okay? Kata ka Jerusalem ka dei ka shnong. Ka shnong kan sa wan keiñ. Ka Jerusalem kaba thymmai, kaba long ka bneng thymmai bad ka khyndew kaba thymmai, kan sa wan. Kam dei ba ka Jerusalem ka dei U Blei, lane ka Blei. Te dei ta tang shi dkhot beit ki quote. Ban ong beit ba U Blei u long ka kmie em ka bakla. U Blei hooid um dei ba u long ka kynthei, tang ba U Blei u don ïa ka jinglong ruh um ka kmie. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, ka kmie te kaba ai buiñ ka lah ban klet noh la i jong i khun. Hynrei U Blei um klet noh ïa phi da lei lei. Kata phi lah ban shem na u Isaïah ka lynnong kaba 49, ka dkhot kaba 15. Kam mut ba U Blei u dei noh ka kynthei te. Hato ka briew ka lah ban klet ïa i khun ba dang ai buiñ, ba kan ym isynei ïa la i khun ka kpoh jong ka. Shisha kine ki lah ban klet pynban, nga ngan ym klet ïa pha. Nga ngan ym klet ïa pha. Ka kmie ka lah ban klet noh, hynrei nga, nga dei shisha kata ka kmie kaba shisha jong phi. Kum ka kmie, U Blei kum ka kmie. Kum ka kmie ruh kaba kdup ïa kita ki khun syiar ha ki thapniang jong ka. U Blei u ong, nga ruh nga kdup ïa phi hapoh ki thapniang jong nga. Kam mut ba U Blei pat u dei ka kynthei, namar U Blei u dei u spirit. Sngewthuh em? God is spirit. U Blei um dei ba dei tang ka kynthei ne ba u dei u shynrang. Kynmaw kane kawei, ba U Blei, U Jisu u ong, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Kaba mut ka jinglong ka jong u hi u dei beit hi u Kpa. Amen. U dei uei? U Kpa. U Jisu u ong, my Father, our Father. Ba U Jisu ba u address ïa u Kpa, un ong teng teng mother, teng teng un ong father. U ong beit Father, Pa. Naba U Blei u ïeit ïa kaei? Ka jinglong ka jong U Blei em, nga kwah ban ong ïa phi, u long kum ka kmie, u long ruh kum u kpa, tang ba u dei hi u Kpa. Amen. U dei u, um dei ka. Te daw la khot ïa U Blei ba u dei u Kpa jong u Khun. U Jisu u ong beit u Kpa, u khlem ong ka kmie. Te dei ta kine ki jinghikai ki don ki sngi ki wan ban ong beit, bym don Jisu, u don beit tang u Jehobah. Tang u Kpa. U Jisu um dei u Khun, um dei uei, u don beit tang u. Mut dei tang U Blei, u Jehobah u dei U Blei. Te dei ta lada ngi ngim ithuh bha ïa U Jisu em, ka lah ban wanrah ïa kaei? Ïa ka jingkulmar te. Te dei na bun ki briew ki phai dien, ka daw ka long ba khlem hikai bha ïa ki, namar ba ki khlem ithuh bha ïa U Jisu. U Paul u kren ïa kata, u ong ba ngan ïoh ithuh bha ïa u. Te dei ta U Jisu ruh u kylli ki synran ki jong u, u ong, ki briew ki ong aïu shaphang jong nga? U kylli ki synran jong u. U ong, phi ïaleit sharum shaneng, phi ïaid shane shatai, nga trai phi ïohsngew ïa kata. Na Mathaios lynnong ba 16, ka dkhot kaba 13. Ka ong, haba U Jisu u la wan shaphang ki Kaisaria Philippi, u la kylli ha ki synran jong u, u da ong, ki briew ki ong uei ïa nga? U Khun u briew? Ki la ïa ong te, don kiba ong u Ïoannis u nongpynbaptis, kiwei de u Elias, kiwei pat u Jeremiah lane uwei pat na ki nongïathuhlypa. Ki briew ki ong aïu shaphang U Jisu? Ki synran ki ïohsngew kumno? Bun na ki briew kim ithuh ïa U Jisu, kim ithuh ïa u ba u dei u Messiah, kim ithuh ïa u ba u dei u nongpynim, kim ithuh ïa u ba u dei U Blei. Ki ithuh ïa u tang kum u briew.